Ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi ta ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Terak tak tak. Mekalia 1.0 Cypher. Kakanhon jogi samla nangruai nagani gejala kabalatip kum ke D Brian Records shen kan salum yagi babun ngut kinong ruai nagani gejala nagabentaban penmi ya katup jingruai kaba on tip kum ka Megalaya Cypher ka D Brian Records kadai kakanhon jogi nong ruai kabala senghau kelalengkot arajar arpo daki kattu kaningut kisamla kibadonia kasap ruai Kisamla ki badon hagane ka kanhon ki de ki nongruai ki balarwai la kumba shipo snem aa nrei ban panjanai shushu yaladie bat ba ki jingruai rengkat ki videos kin long ki babit kat kum ga juk menta ki la thau no dagane ka kanhon habaya kren bat ka pati CTV kini ki nongruai ki la pan pau ba ki don ya ka thong ban kentiu ya ka kamruai jong ki samla khasi bat hagane ka shisnem tam ki la la ban panmi hinyau teli ki jingruai Kila itu bagi don jeng murru ban lum ya kinong ruai na keleng gejela bagi nia don haga juk ke kenhun ruai ya ka ba on tip kum ka Megalaya Cypher nrei haga ba sedang kila ong ba ka bahaya ki kum ta kila la ban lum tang shipongut kinong ruai haga tup benengkong ka ba kin supply no shen ya ka ba on tip kum ka Megalaya Cypher volume 1 Kidang don ru haga jing pen kre ban penmi saya ka volume 2 but volume 3 haga bakin don kambun ngut kinong ruai na keleng gejela kila pan jing kersha na ki paj ba khnang bakin nangla ban kentiu ya ki samla khasi haga kam ruai Terak tak tak. Mekalia 1.0 Cypher. Kembali fi barok ka kerteng jonga ka D Brian ngadai music producer jonga D Brian Records ka ya D Brian Records ngila seng hau mensam senam arjar arpo hau January te ka lingba kani ka support local artist ka ngila don hadu new tli ki project kemut bat kani bermentan selong new tli ki project Hata kumbu music producer ta kwa ima nga sistem DJ rum de bangan le tang music de ta bangasna tang music sistem DJ bat tem ha mensam senam tingnya ngabut joan bat ki members jongi tingnya sengnya kanika di Brian Records te ka thongi ka we kalong ba ngi i ba mensua kini ki ngimyo lat ngimyo lenti kumbalong gi kumbalong sawi ki pat kiri ba ki ailat ban ki ka teng-teng kalong ka kamai ban yo kamai ma te hari jongi pat teng-teng kham jinjari ban yo kamai na ni ka khamtam na ka music kimi kipar kini pen slur ka kapor jengi misali kin pen slur man music te hadian mentaman ki sai iba ka long teng kelai nilai iba ka don ka jingmi ka na music ru takada ki kimi kipar ki sa slur ban palet kum ki kelas ki don ki music ha ki kum ki degree ba filet te katong jengi te kalong bat ba ngin kin tiu ki samla te kum ba ngi mensha don munu ba la nanti tentang yale hi ni jong i borisor kat balai te nang tas ski te kata hi gawe ka bangi danjing tmu Terak tak tak. Mekalia 1.0 Cypher. Kani ka music video kadai ka hip hop mah kadai ka cypher pikiang kalong da cypher try ting kasi nong bayo rai bayo bungut te kalong kadai ka hip hop te kalong bai sapang kajing jenjar gitu kinong rai kenu ki syam na do na kanu snam rai kanu kidan ki rai suppose na menswa kidan ki rai san snam menswa kalong tahi te pinsai kani ka music video sian ningkong na te ningkong bang asong studio to te wan juan
Ti wan John perlong tu ti ang bansna ke muzik hip hop ke cipher. Ti aku benikong perkat hatu kumba try ke Malaysia kala nga yo ta itun ta la sna itu ke muzik. Ambil kami tentu ngastan kan ke beat PWI artis. Ti tentu pada dikila yo dikila sen pat tu kila arwai tu mobile tu kisah sen sayo ni ti sayo ni tu sawan record studio pat kan. Tengam tahi. Rak tak tak Mekhalia 1.0 Cypher Kerteng jonga kadai John Renal Kharing do bat ngadai manager jongka D-Brain Records ti kendiat ngan shu batai ya fi syapang kai ke D-Brain Records ti ya ke D-Brain Records lakha la dabashu ong na ma lakha house name arja arpau haka santrik kadai kesngi ke ba ngi kum ken hun mdei bangi banshu ong no kamdei kesngi ke ba kha kala long na tang kesngi ke ba kha ya ka handrei kum ka ken hun ngila trei mental don la kum bas khatways nem ti ha kita ki jingya lenti jongi post nem khatways nem menchwa kalong ka ba ngidong long lemu kalong bangim nang ban penlong systematic ya kam ka bangi trei ka ba lani ban penyat jana ya kama ti henry house nem ar hajar arpho hadin ka jing yashong meeting ka ba ngathrai ka dei ka meeting ka ba kabalong ru ka sensa kan mau yang ikum kan hun namar ba kadai ru hadien ba ka channel jongi ka baningkong du ngi syahak kata ka jing syahak kalong da syukhenyo ka long kum ka jing pendu men siam yang ni namar ba ha kata ka jing syahak ka simpor yang lai banai bangin yo bangin sedang ban nang ban trikam yang namar ba ngatrai baro i lada unu brio hadien ba u feel lani ba hiarno haka lentia ke jong judon ke jing sosi bat jula ban trekam ngiru kumju ken hun ngilalong kumta ngilaya sibun ke jing e haka takapor ti henry kumbaki ong ma ba usnem thamai udai ru usnem uba ngi kum ki khasi ngi junget ba bat ngi jubu ke jing dwai ba usnem thamai udai usnem uba bahatam haka lentia ke jongi mo tengi rukum ke kenhun habang ila seng ila da ngibu ke jingdwai e bakani ke kenhun ke bangi ngin sina thamai kandeiru kawai na ki kenhun ke bakham pher haka jela ti habang ila ekren kumta ngilai perkhat ngilai pej ke e ke jingduna ka ba ngikum ke kenhun ngila ban pen uti hendrei ngi pej cheni satairu duna ba ka kini ki record level hapo ka jela jongi but ngikum haibor baret jongi ngila persang but kesinjam ke baningkong hi kasngi ke bangi sedang ya kanika hakasngi ke bangi seng hi kaningkong ke bangi wan hapo yu kadai ba ngiyoi ya kanika jingdan kasap ha kanika jela jongi jongki kena ki badan ha jela jongi jong la jong uram ya yau bei uram yu thau lang kamai la ka hok sarong ya la ka kam dalai lengan pet ngawan na ai ngimi nakari ka dot ka ngap ngam syong klik tiap jing yarap ngan sei pertei la ka sap ka badai ngi pun ki jing duna jing e ki babun hab ya leng ba ban o man toy hab trei testa hab ti kum ta ngi la perkhat kum nu ban le ki tingi pej ngi hab ngi la ya cherum seneng ngi la pej ki artis ngi juyo i ki artis ki ba jupen mi jing roi nak por sha ka por bat ki judai bet ki ba kum ban chu ong no ma ki ba biang babet na yeng ki badon ya ka jing yo ti ngiru yala di ngim dadai ki babyang babet ngi wan naka long yeng ka ba ngim dadai than ki bayo bakot mo ngishu te kumnu ngi don sangut ki members ti ngi ju don ka contribution ka bangi jule naka liang jongi ngi ju contribute baro khaj mo ti hadin mangila ngila lap kumta ya kata kom trikam jongi bangin ya senyang para mangi ma ti hadin kata ngila ya discuss kumnu bangin nginle ka e ka project ka baningkong ngakan mau ka project ka baningkong jongi kadai kabangila ai kerteng jing em bat kata kadai kesin ke baningkong du ha kalentia jongi ka ba ngisngo ba ngin ai khublei ya baro kinong kershan ki ba la ai men siam shisha bat kadai ka jingroi ka baningkong jongi ka ban poi silak bat ngim jula ban klet ba hadien ba kalami kata kalong ru ka jing ai men siam ya kenhun jongi ba kumnu ngin sedang ti hadien ka jing penmi ya katu ka jingroi ngila ya lenti la khambun banai ti
nilai perkhat kumno namar bang nilai ipat hadin kata ka project ni yo i sai ki jingduna ka ba kum mangi kum ki bapenya ya kanika record label mo tingi iba kidon ki artis kidon artli kidon arjat ki artis hapo ka jela jongi kawai gide ki babyang babet na yeng bat kiwai gide ki baduna kayo akot na yeng tingin ong kumno kini ki babyang babet tingi la ban yo i ya ki video jongi ki badon ka quality ki badon ya ka ki badon na dong sedong kum kani ka jingkwa ka generation ka pamantama tingi kum ka kenhuan ha katu ka jingya linting ngila sedang ban ni pelat nyo ya kani ka campaign ka ba lani ka bagi khot ka movement ka ba ngi ai kerteng support local artist kani ka campaign kadai kalong kum ka jing penslur ya ki wei pat ki kenhun lani ka jing penslur ya kini ki brio ki badan ha ka jela ba lingba kani ka campaign lingba kani ka movement ngila ban yarap ya kini ki artist ki balong ki bawan na kalong yeng ka ba duk lani ka manchuong no ki bamla ban yo ban penmi jingruai na kapor hendrei ki don nya kasab haki kaba laai kerpang dau blai ti ni ha ka jingya linti jongi ngimla ban mudur bat ngi aingu si saya o blai try ken rat bat kum juru ya kinong kershan namar lingba ka jing kershan jongki na kapor ka penlong yang iba mar sende penmi ya kawai ngi lakwa ban penmi si penmi ti bat ngi sngo sarong ru ban ong ba kani kadai ka sien ka ba nyau yang ba ngin pelaj ya kani ka jingruai na kani ka campaign lani ka movement ka ba ai kerteng support local artist Mikalia 1.0 Cypher kendiat ngan syuaban yungan yatu ifi sepang kanika kumnu 8 wandur ya ni ka Meghalaya Cypher kani ka jing ai kerteng ya kani ka Meghalaya Cypher ka wan hadien ba ngilapet la khambun bun benai ha kini ki por ki ba don kani ka lockdown namar ha ka jingwan kani ka lockdown kala pen keta ya babun ki nongrwai ki ka ba kila du ya kalat ban treikam lani wat iki nong balai ru kila du len ma tingi ru kum ka kenhuan ha kini ki por ha kani ka por ka lockdown ti kum ka kenhuan ngiru ngimla ban kendo iwei ti ka ka ba nga kum tau nong yalam lani kum tau leader jong ka kenhuan ma ka ka bangale ha ka sin jam ka baningkong kadai ha ka janmiet ngam bakalanga kadai ha ka janmiet hadin sitayo bangila bala penbanaya ka Meghalaya bakan don hapo ka lockdown bakan sedang ya ka lockdown ti hadien bangla syong kumtu ngalapet kumtu ya kini ki videos ki ngapet ba nabaro nakeleng ka jela kum ki event ha ka North East ru kidon ya kani ka North East Cypher hendrei ladang ipet ha kani ka North East Cypher na Meghalaya ngim yo i tangwe ru unong rwai kasima walangi don bakna ki nong rwai kasi badan sap ti katahi ka penketik jingmut ha kata ka janmiet ba ngalaban perkhat na kabanta kini ki rappers lani ki nongrwai ki badan ha ka jela jongi ba walangi don kasap hendrei ka lat complete ti ha kata ka jing perkhat ngila sedang ngala batai kini siapa ngin sapenmi ya ka Cypher ka ba ha kata ka por kampat don ya ka kerteng ru tingidang ong baik bangi kadai ka Cypher ka bangin lum ya ki artis na baro ka jela ka bakentup ya ki khat art district hapo ka jela jongi ma ti ha ka jinglum ya kini ki artis tika jaring khat kami no sa kani ka order bangimla ban lek na ka way district ti kata kala dei ka way ka jingkhang lat yangi ka ba kum ka kenhun ngila don ya ka vision lani ka jingyo i jingai ka ba ngi kwa ba kani kandei ka Cypher ka ba he tam hapo Meghalaya ka bangila ban kentup na baro hot ki district ti wala ka tarung ngila lumi ki artis na baro ka jela Mikalia 1.0 Cypher ti hendrei kam syam la orlong kum mangikwa ti hendrei ba ngikwa bakan nya kam syakmat tingila jin no tangyak ki ba sa po is khasil
ti Henry ni donbok pat ba kani ka jing lum jungi ki artis ni lala pat ban lum napo rilum jantia nang ta kibadan hania po Shillong kibasa hani hajan khnang bangin la pat ban trikam tang hapo kani ka East Kashil district nomor bangim yo ban Lake Chikwi district ti kumtahi ka kani Henry kani ka jingmut jong kani ka Meghalaya Saifo ka mentangi don hadu ngila dep pia ya ka hakilai benta ka kata ka volume 1 but volume 2 but volume 3 ti hakani ka volume 1 pinsayo i yaki sipongut ki artis kata kidan ki basa udon we basa na jowai udon we basa kidan ki basa haribhoi kidan basa te Henry kini ki artis pat ka ba compare yaki kalong ba balengi jit ikini ki sipau artis hakani ka sien sedang ka ba menta ka daw ba kalong ba kini ki sipongut ngan chuya tu ngin sai pinsayo sngowi sibet kin sabatai kumno ki ya lenti katu kadinan nakini ki artis kidan ki bala rwai mentala kumba shipos nem kila rwai Henry ngiyo ipat ba wala kila sedang pemta shipos nem Henry nakadaw ba pemta nakadaw ki financial problem la ni ka jingbom yo lat jongki nang ta ki haban lit bela ki haban lit sngi tik kani kalong yaki baka ka pensem jing e la ni sem sitom yaki bakin yo ya ka quality yaki jing ruai nang ta yaki videos Henry kum kani ka juk mentali ka balong kadawa bah kani ka quality ma lada fipet jing ruai mentala da kamdan ka quality ru pim sobang lada kamdan video ru ngi kloi bah ban judge la ni ban pet yaki ma ban bishar yaki na ka quality ti kani hi ka penlong yang kum kenhun ba wallahi bor baret ngi persang ngi aya ka video quality ka audio quality ti kumtahi lingba kani ka project in plilat kamdei kani ka sinjam ka baningkong ha ka sinjam ka baar pin sayo i saya kiwei pat ki durkhmat ki bathamai bat ha ka sinjam ka balai pin sayo i ya ka e ka ba kum ka kenhun ngi kwa namar mentangin nin numpat ong ka e ka jingmut jong kani ka Meghalaya Saifo Henry onda filai i ka ya kani ka Saifo ka bangin pelat menta ti sa ka baar sa ka balai pin sa so thu ya ka e ka jingmut ka bangi kum ka kenhun ngi kwa Meghalaya 1.0 Cypher. Nga kerteng Sean Rani nga Sean sa Bishnupur Laban ngaladon arpun rius nem kerta bat nga tre ka private company pangaladon iwi kun kajinga inti jonga kene ka banong kene ka kam jong kajing rai ngala sedang mental adon chi snem 14 than ngadang chu sedang husnem arjar arpho bena Januari te bakala nangyay beteng menta ka beningkong ngasongu ya ka Dibrain Records bakla ai nga kane kalat namar ba khamtam ha kane ka kam jo ka jingrai kalong ka jing ka bangi syam kum ki nongrai ne kum ki artist ka diba kilat bangi nyok ban penmi ki jingrai kimde ki ba khamsuk bangi nyok namar ba ho kadong kambun ka pisa ka jing penlut ha kane ka production ki music video te ningkong adon man aingu ya Dibrain Records bikila aingi kum ki kai torap banginyo ya kane kalat banginyo ban peni ki sap jong ken te ha shirkom menta bangayo tre but Dibrain Records lingba kane ka project ngastu baka don gajing pair ho nambar ba ka quality bangiyo hin na ki budget jong ka kham janjar ban penmi ka quality kum bakila la ban penmi maki but ka video ru kila don pa ka team jong ki bla biang na dong sedong te PE lingba kini ki videos yung kiru ki kamlong out of the ordinary in chuong no si hakakti nong way kin compare Kin siu ya laki jong kasur kapur ngin ya kan pam yitor ngi orman lasen jam ngin ya yang lang ngin om kan ran palor ngin pli ki jong la jong halor jela bakan don kerdan badan kam kershan lang bakaran san kan nom yang klem tiang kershan ngin jam kom hakolong yang kawai ni prapan sen syar om day kus nam kan sawan hadin ka jing smuret ia yau bat rempai kam ram jing ya ujong pen bun kam ngin om sakut hang ni purus kam sarong i don nong tho kom susu tham ngin pen sanam om bam kom kun tham ka kerteng jonga deu krau kupar thaba bang syong sa hamulai morwa te bang deu brio bala dan family tinga don khon arngut
te ngakwa ban shout out i kun jong swan kong i Brandon be Joshua te kajinya linti jonga te kala long kemba kala bun snami tamba bangan penmi pada ngampat la namar ba kawai ngati le jong bangan adon family te la kham jenjar hi tamba long ke ka bangakwa pada ban le nga le be ken te ling ba kajinya rap menta jong ki bun ki nong rap ki bangam numla bangan jer kertengi boro namar kan simpor te kam tam ya ka di Brian record menta ka bla ai ngi kani ka rensan bangin yo bentalang te sokawai ngakwa ban ajumut yaki upcoming artist bakin nang Trish Tom namar baka di Brian record kanang don show ki kumkini ki lat ki ban long bangin yo benta bangin promote il jong Mikalia 1.0 Cypher. Nongkong nongcap kuau pentip ipi bertuj yang atau dap mi dekar napo jangtia ta dalai lutia haganiga raw dalai lutia mud wada temi ada cena pendi yang ngai da arsnem katu tamud das kamte dan ru nya usnem da em mud interest ho tamud das dang yang ngai mud da arsnem katu we katel yo mud biang hi mud nong support le em gi mud kata betul channel penyonga le em hiyo jan kandi hajar te cross be subscriber te katen mud de chairman o de Brian record hinian da invite kinga mud snya mud gowi snya o nga mud go best na kap gi wo best wora ne ba deman go kam gowi mo wo pen promote pen share situ mo yo timit pi to ig artist ya Sabian mut kuau ikblay pi waro gitu udah dapat ceden gitu you will support itu you will do you will sedang drop hadu organi wadau temi te ngai de jing support jong pi te you luti mut kam mudi kam te poi go te chop kutte kuau ikblay ga de Brian record de ikam gani kelat Mikalia 1.0 Cypher. Please buat ngak keteng juga dari Silva ngadai rapon apa Mikalia ngasa ha mulai muyang ngala penbi jirwai la adon nyauteli dengan kau sedang lak slam hing lak sedang kejengnya liti juga ban hakni kam ban ruai mo rikalat te kabak ham hi berbuan ngitip hi kata borok hi ladam dei bangat ristom ru komut ki di Brian record kini mithu ya ringiat hi tak lenti kabak makna ru nistanat ya kini kam kadang ngiat bet sakmat bet tengah songu ni kong ru ya kejingrap jong matuk sau kume shout out matuk madamdan matuk namdan be ithu hi nga watlang pasang le hi na ledi ru long kajenjar hi mo kambiang ra kitiar kitaru kimbiang ki irum biang telong kumta hi ya kendui matuk pat ilong don sab kasab batikna hi imdon tiar imdon di iru rei na ka phone jeng i kaftang ka phone hi imdon di hi tang ka phone ring video ru ka phone sna beat su na phone te sungu mentai la irap nga ban plat jirwai ban bon hi kini khmat ki ban wan but nyau teli jirwai ka we ka jirwai jonga ka dina po album na po I'm back album ka dei ta ka we ngla sedang menta la ngan ya be khmat hi ni khmat te kejing siam jonga hi te ngakam expect hi bahkan lang hadu ni ngasuk ke band ni ngasuk am selam mudur hiru bakin khot yang ama nomor nikau ngayo tu baki ki invite jong di Brian ban participate kenika cypher ma tengah super sang ngan sen kai kejing roi jonga tengah try kila estanat te kila pediang yang bangan dan kenika sirwai so tenat banyak kendu rubat ki babon ki legend nepok mulai MC tengah estanat pelat nomor ngecek page iki ma mulai MC naduk mensya dan kena dan lit sekali ngapet be iki
lang ki trim bahama ki ai men sim bahai ngiru lagi dan ni ai ru ki ai men sim bai te kom tahi kala long kumlesh bon ki di Brian Records dan makiru dan ba itu dan ta kumlesh bon Mikalia 1.0 Cypher. Blish bun kerteng jong ade one me ban job renja ngasong ngasa po mulai nong preng bat ngade fresh artist na po Megalaya te ngakwa ban ai ku blish bun e swa yo blay bula play lat play lenti nga ba lang ba jong ka di Brian Records kala ai platform yang abangan sei perthela kasap ka bang adon katahi te bat ngala penmi kawai ke jingruai tang kawai ke jingruai ngadang penmi apo channel jonga wan mi ka jing stan tang sutan plat nomor ngakenduk lang ya borok ki artis ki ba ngala look up ma menchwa kum maulai MCs kraw perkhat ni jong Sean Rani eru ki fresh artist ki barang mi rengkat bangahi te kublish bon ha bakila pen ilang yang akalenti kan ka rap game Mikalia 1.0 Cypher. Klang jonga di ban pira khasti de kastit name jonga de misfit masong sa mo lime jir ni gani ka kamroi te la ya bus nam hi mentala kumba jan post nam e nduk 2011 em tu asdang maslong atu por pat ki equipment e 4 biang ki 4 biang long ka jinjar he ni te mentapat long kala kham karap sin ha po shlong ro kala kham bas ki breu kala asdang ban accept ya karap sin ha po shlong te lingba ka jing geduk jong ya ki di Brian Record kalong ki kabu ka ba bestam nam ta jungi kan ki artis borok kala iper bak lebak nomor mesyang nda upload jirai ru ngi upload hapo i Reverb Nation dan ngi record jirai ru ngi record ITE mic iba 2.1 tu badan iyo te kalong keempat ki 4 tip baken sepang ki equipment kemno ki equipment iyo ki badai dam ta recording ki nam ta ki software kemno ki software ki badai ban record ki babas te mendapat kala play kan limbang ki YouTube ngala ban kamai pisa limbang ki YouTube nata dagi Instagram Facebook ngala ban kamai pisa but kajinan kam jong ki break ki support ngiru kam dei baki nda perlu pisa kas dei tang bakin like but share ne subscribe ya ka channel ka jongi tang tai laki views laki maki ki share ki rap ban share ban views ka bon kemo ka jinyo ngiru ngiyo ngila ban yo limbang tu ngila ban kamai limbang tu ya ka jingi jonga ki pat ba te kalong kala per ken limbang musyang dari ruai teng ki break kim dam sutanat ki ong thaj rai babon tensi babon kamtam ta tama kuma mentapat ki break ka long syai ka long kam syai kan di bakarap kerap game mentapat ka long dangi rap ngala do dangi pemi jiruai ru klabon ki bastanat ki ba namar ngida pemi jiruai ki jiruai ki ba kumni kam tai ki batem si ki bakran kam akor mam tai ki pemi ni thau be ya ka i kapang bang kran Mikalia 1.0 Cypher. Tiga kerteng junga kadai daman bahalang rumnong barka stage name junga kadai drum nok tiga syong asa hamaulai nong kuar blok ten but a blok e kum jo hi kadai kayang mi e ke bang lak khai e mangato te kum taw ila deru bonong ba ngak don breu but iwe kun katai kawai bon ki jing e bang lak syam barka e ka jing trang te kalong ba menchua pongadang kam khana adam pule kajing rap te borobor ngayot ni me ba kajing kersan dina i
bat ngaka mau mencoba pagi yang sedang ruai ke 2011 ngidang shui record kabe di mobile em tu dekala poi kum 2013 em tu ngipu ya kejat naduk na mulai ter juk nak thamai beli record ti tak kumta hi ke jingarap te kadeni me hi bisi isi yai ai bi engi sabab kumta ada kum ruai kum tu te teng tu la khot live ki breu kum basu ong no ki bon teng ki su khot te ka jing siam jungi kalong kumta hi baladeru ho nga teng sung ban give up namaro ka jing mi ngam yo ten re kumpusu ong no ngalak sedang re bang pengkut pak ngam nang su fi katai ke wete kumta hi dal ayat ki porte dal amata hadin tu ngastonat bangan tho bang ngastonat bangan ruai re kendiak nga kham mata hadin kadai na du ba ngalak don breu te long ngam yo su mo bang concentrate ba yak ke ba ngatrang pet kawai te ngan su batai syai I lok jangaro kawai su stanat haban roi raps like mangaru elde ngan stanat ban roi te kumta hing su stanat ban roi em tu tentang dang thau lyrics manga ma I la thau tentang la collab lang ka jo te tentang ya wat kai ki beat em tu along nikum roi long ka long no kum ka hobby gen long hoi panong lada ban on ban su kwa be ka earn tu te along wat ngis ni tengim pat expect dai kata boleh pol mencuba buat mentah tekala ikeu si bon sabala bon along kawai mentah ada ngim expect nak sorkaru from YouTube we can earn deh kalau tak kawai ke dijeng trace tom he Mikalia 1.0 Cypher. Pentip syapi ba kidang don sakat tu kat ni ki members ki bamla bandan bentah ni kum evenon lingkoi o wanlam gerillian ben makarov ki ba day ki way na ki nongrai ki ba don shisai kasap wala kim la bandan akan interview henry ya ap khmi lenti ha singi ka ba release ya ka jingrai pin sayoi ya kasap jongki bat ni ai ka shout out ya ki dara ki la pe ya kan ni ni kham klet ya fi tang balong kadang kadai tang kapor ba pimlap ka interview kani ka interview ka ba ni kwa ban le kerpang ya pisia baro ki artis sapet ya ka channel jong kini baro ki artis ki badan hani ai ka jing kersan ya ki da ka ba fi like ki videos jong ki share but subscribe ki channel jong ki knang ba ka jing kersan ka jong pi ka dei hi umau jam ka jing job jong ki ha ki singi ki banwan ka khubor hi ka ba ngi kum ka kenhun ngi kwa na ban ai ki pa ba ka long ba ngi kwa tang ka wei na ki pa ba kata ka long ba kin ai ke jingkershan ba pura yangi kum ka kenhun bat kum juru ba pin ai ke jingkershan yakini ki artis ki badai naka jela jongi laude khasi ude jantia lani ude garu lani ude nu jai hendrei lada naka nu ka community ma hendrei lada ude hi ubasa ha kani ke jela jongi ngin ai ke jingkershan yaki khnang ba ka jingkershan jongki kan long ru ka jing ai min siam yaki khnang bakin la ban kiu su saprang khnang bakin la ban poi se khathong ka bakitmu wat la ki don bakana ki jing henrei ka jing don jongpi ki nong pej bat ki nong ngap ki baju kershan na kapor syakapor kan long ka jing ai men siam bat ka jing penslor ki bakin poi sisa sakathong